Kubli piboro perlok besnautan pe igne kubor hanega channel. Hadu lain lagawe penbam ka Inter Miami ya ka Orlando City hadin bala ban le kai bha u Messi. Hadu arkol ula tap haganega jingile kai. Yakanega semi final jong ka League Cup. Badminton ka Inter Miami kalarung shaka final. Hadin basha aerokat u bak jong ka Orlando City. Hakaba minit kaba hanyau posan hakaba nit kaba nyau punyau u Messi ulayo tap lengba ka penalty. Bat kumju ru haga minit kaba pra lengba ka assist jong u Jordi Alba ulayo tap. Bat khadu khadwai sa u save Govia u player jong ka Inter Miami u substitute ulayo tap haga 90+1. Lengba ka na jingile kai ka Inter Miami kalayo ban rungsuk siya ka final. Sa ka waypat ka semi final jong ka League Cup ka Los Angeles Galaxy Persia ka Seattle Sound ka goal haga jingile kai ka dai Arlanot Klemla Kikli u Marco Rios ya ka Seattle Sound watla nakaliang u referee ulai red card ya u player jong ka Seattle Sound kumta ya ka final jong ka League Cup u Messi yakun Persia ya ka Seattle Sound mano panyora ya ka League Cup jong menta usnem perlok saya komen hapo nakaliang jong pidon ayu benong hadin ba u Lionel Messi ulayo banra mention snem kumta menta usnem hato uyo nem banra biang ya ka league hadin ba u David Beckham lawanra ya u Mascherano u play u coach betwit jongka Inter Miami u Sergio Busquets u Jordi Alba u Luis Suarez u playo ban penyo ya ka penalty ya u Messi kamtam u bodyguard jong u Messi u Rodrigo De Paul u badon hakti hakajat jong u Messi kumta nagliang jonga ngadon kitbok ya ka Inter Miami bahkan rasuk ru ya ka league how une usnem pementang te ramtai perlok kulish bun ngin sai kenupat hakawe ke video